para bangai bila Kmen biang such a sin banya simbenta ka de chi kai niam ka bangai le man la ka sin kong chong ka yo kemariang ka slap kalau air kendiat en rei ka jing kloi chu pi banya simbenta ka pelong ngi bas ai itu not ka jing mo berkat jengi bat ngin ya simbenta ka ta kata ka sim ai bat inyo ju toy na ka ji kai niam te chwa bangin sedangต้องอินดวาชวาบันคดกระเจียรับจงเบลประเดี๋ยวต้นไรน้องหิกายเนียมอย่างนี้ไว้ไปไว้หากกระเตงอุกปาบารุโคนบามันเสียมบุคอยอาเมนเปลตรายกันรัดขบเลยชิบุนเดี๋ยวอุกปาไปสเลอุกปาไปเอียอย่างนี้แล้วเขาไปกับพ่อเขาไปกับพ่อมาสเลมาคราวอย่างประบอดคนบรรยายหักลิตีจงกะฮอกกระเจียกายเนียมจึงมีตากระสตับเลยว่าอย่างนี้เวลาหิกายชุดๆอีละเด็กมันบัลลงกิตากินน้องไอhaki beriu ki beri ben ai kwa ingi ben ai da kata ka mesim Kmen da ka jing mesim keluar mesim da ka jing sebon takar khu nama kata ka ni chikai ni abdi ka step ai kan long ba siso ba mato yang ni pan kini da Christ try jongi amen kabura mok pa bar khon ba mesim khoi kumbal long ka ba na kong kum chu mata bar bar bo junam la junam amen apole piak ten jong ble na chethi ba ar jong Paulus ba khoi cha ke nong korin kan no ba khandai rew nyeu cha ngan ong ka ne u taw ba bet khandiat un ot ru khandiat ba u taw ba bet pahu un ot ru pahu man na brew u dei ban ai kumba u thmu ban ai hala ka do not om da ka ba sausi om da ka ba thnum Lamare ublei it yau ba ai da ka jing Kmen kaktin jong utrai ni sangu ya ublei para bagai bija akan step nakwa ban kai niam nakatu ka jipule ka bang ya samantan u Paulus sukantu ya Kristan ha Korin ai ka ki briu la ka kom kan jaman sim ka kom kan jado dia ben ai berbor dah kemen sim dah kecik Kmen lakot dah tahu ini balong kenang ai man ai ke ini ai ke tiar katar ni ai ke spa ke pel ni ai ke jing it ni ai ke dua non ni ai ke jarap jengi ke prabriu tabale ikito Paulus ya tu mentan ide banyak le ikida kemen sim Kmen om dah kemen sim sausi Yano ken ngin ai kata ka mesim Kmen nang kong yo blei u badem nong thau nong bu jongi la ai yang ka ching im ipole ha ka kitab Samuel banang kong an riu ong u blei ba ai phi ka ching im u ai yang ka ching im phi ro phap ai u ya kata phai de ben ai kai kata ka ching i ka kitab Deuteronomy nong ba chi pheu khat ar ka ong Masa sekali ya juga beliau kuat napi. Dia jubab hima ulia ki beliau kuat pi, bapen ayu beliau kajeng jong pi, kajeng sakri kajeng pi, ya beliau ha kajeng jong pi mana kasih. Jadi mak kata kajeng sakri ya beliau kajeng ya beliau, kadai kajeng jongi ya beliau. Berawa kajeng jongi ha kajeng mana kasih kajengi. Ipulih susu aksetiu Paulus kena Rom, nak hatsau nyau do kendai. Paulus itu ikan rom orang kacing jing yap jongi kadai hai kiti jong blei ba ai kan kacing blei ba simri kan kacing jangi ko mi khon jong ka ka bang de ban le kacing jongi kadai kan ni bangin sekri yo ngin yo ngin nge yo dan ma kata kacing ai panang kong jongi de ban ai yo blei ba de nong bu nong thau jongi ha kacing man la ka se ka jongi Kenapa nama Islam? Kecing ai pa ar cengi anu ngi ai ya ki para brio. Kalau mai pang meneng ngi ai ke ki brio. Ketiar katar ke sepak ke peu, kecing ro kecing songu ter. Paling kalau orang ru lakot yang ngi ai. Kecing jong brio nak brio kapura ha bangi ai. Ai ya ki para brio ta kata ka mesim ko bangal ong yepi. Tak ingin ai ki para brio don arcat kecing ai bangi de ban ai ki para brio. Kebenang kong kecing ai pakan jaman sim. Nga ai jing ai pakan jaman sim ki para brio janga abang ngai kai ki sepang blei akan ki sepang blei ngai kai ki sepang ka jing ngai kum do ban ngai ho blei
kuno ban chania ho ble kum no ban Kmen ho ble kito te kaching ai changi ya ki brio kor kom bakan jam sem ba ki deban ai ki brio yo ble ya ki sakramen ya ki be par ki sikai pabhak ba ble dawa nangi pa sikai ba kabalang kai kai ngi tena ma kata ching ai panakong ki brio ki de so tho kaching ai bakan jam sem ya ka bangi klet Yesu ai ke jing ai bakan jado ke jing ai bakan jam sem ni ai ni ai sepang ble ni kan sepang ble ni kan sepang kabalang ni kan sepang ka jing pakam ta ki brio ni che im che san che he ha ke jing se he jing san rukom bakan jado de rukom bakan jam sem kam dan tena ma kata jing ai ki brio no arjat jing ai bakan jam sem ka jing ai ble ni ki mi pa ni ki ba he ki rang ba hab ai ki barit chongi yo ble jing ai pa krau tom chongi ki barit chongi ki ba po chongi jing ai yo ble jing ai ka bala jing ai ka tai ka ji kai ka ji ma ba chongi nam ka po ka nam ya balam bam phan jing ai ba ar ka jing ai ba ar bangi ai pra bre ki tiar ki tar bangi ai ki bre ka spa ka pheu bangi ai bre ki bre ka ji ro chongi ya ki bre ka ji rap chongi ki bre ka ji ku ble chongi ki ya ki pra bre ka ji ku ble pa kan ja do Oke banyak rap itu Ibreu ban imba hak kecil imal nak kasih jongki. Ngai kapor kecengi nak kebentar jongki itu Ibreu kiba ni. Tena mak kata kecing ai ba ani ki Ibreu kata kecing ai ka cing ai ya ki dia ya kinja dia ya ki cing ai bukan jado. Kan ni ai ba. Ngi ki mi pang ai jan ai net ki khon jongi ngi ki mi pang pa skole ki khon jongi ngi ki mi pang pa benjon kam ki chi ai pa kan ja do le sing klet pang ji ai pa kan ja mersim nam om baro yo don baklet ring ai ya ka jing ai pa kan ja mersim ru de ma ta kat pa kini ki jing ai pa kan ja mersim kat jing ai bakan jing ai pa kan ja do ngi de ai ki ha kalanti ha karukom ka ba ble mang yangi Pipaya kecil im jong hi, pipet kecil im ni, natu tang step hatu dan biar ni ai. Tang step pilih kan doi ubri pang good morning, kublai. Tang step pilih arah doi ubri bandra dan bandra katir katar. Nang tang yang lagi sesuatu sesuatu, ia kan doi perabri yang ia ai jengkre, ia kan barki, ia ai kan dia kata barki. Paro cisni, im ju cintar tak, idai kiba ai. Kibri kiba ai, lah kecil im mensim, lah kecil im do. Wa ai ke jing ai ho ble ko bang batai men ne ki brio ki badang in ki bayap kim ai shu kim la ban ai ki badang in bangi ki ba im na kier na lak ban ai ki tu ke jing ai ho yo ble jing ai ki brio ha ko pam bakan jado pam bakan jam mesin u brio la ro ban yap tambah lo sange ka jede baru ble lo sange jede bal pra brio Teba kum ta ai chu ka dia de jong ble ai chu ta ka jing ye ai chu ta ka jing Kmen ai chu ya sanya ju ho ble balaki para bre ro da sange ka dia de ber para bre ai chu tu jing ai bakan jado jing ai bakan jamesin tena ma kata ka ai kan ni ai ya ki yo ble ni ai ka para bre kepala ya no dia ni ai wa ki merat ki mereng ni ai chi ki merat ni so ma ki merat Ni ai ba me ke merat. Pele pesan ke merat pek. Ya ke merat ke bangi ri ke miao ke sel bangi don. Ni ai jing ai ya ke. Ni tit ke in do ba ke sel kan bam. Ni ai ka ja na de ba mangi pek. Ka ai sudah. Ka jing im jing ya dap tang ke jing ai sudah. Ka ma ong mentan ka badang im nin ai. Ka badang im kwa chuban ai ka wal badang dang im ai. Re ka thong ka de ka ne. Ban im ka ban ai. Im ban ai. Impan ai ya kita ke bangla ong ipi tanya ai ya kemrat kemereng ke bagi dan ban ngi saudong tu boleh lepu kemrat mereng ban imban ni tena maka tangi de ban ai ke ke bagi dan kam kum kemrat ke bangi e kepala kaba sao ya nongi ai ya kemariang chongi kemariang environment ni ai ching e kemariang chongi ni ai ching e ka da bakia na ka jing pom patar ya ke ding ki se ai ching e ka da ka bangi thung ki ding tak bang boram ni kidieng tak boram ji internet jo kemariang ai ya ka ji ai jongi wat kemariang ka jongi ya be kapangi klet yap ai kemariang jongi uble ai kemariang hangi ide ban no kno soma jo ka hab ai ka ka ji jongi pek sentiu apa pitung sentiu tapi ai na ki tang ta no ki san
พิมไอซึ่งอยู่กี่จลบยับจลบกี่ยำเนาะพิมอิมเลยไอเด็กก็ชิวเองอยากสุดเดียวอยากก็มาเรียงไปอิตนัดจังงี้ก็เด็กการมันไอที่เราเอามาตั้งยี่ไออยู่เบลย์ปราบริวอยากมรานยาก็มลังอยากมาเรียงจังงี้ฮับไอบัดชิชางเอาอย่าพี่หากชิสงี้ไอเด็กเพลตลีกิจงไอหากนี่ก็ความแบบแพ้มันบริวบ่มไอว่าไอสุดาแต่ละมาkata aku abang di pusat nama kata susu capang kan ketin ai ketin kebayar pa paket jumut susu kementar kecikali jengi kumno keni ai keciti ba Paulus itu ingin mentan sti ba ar senang korin nang ba kedai riu nyeu nang kong dia ben ai kido bagi dia ben ai jing yo blei ai jing pra breu ai jing kimran ai jing kamarian ta ka jing yakim be de jing isi yakim ai de jing isi kam don jing mod ka ba ai kat kum ka jing la chong ni pule hak chi ba ar chong Paulus ba khoi che ki nong korin la nong ba pra i be ter adu lai u Paulus ya ro yakin nong Macedonia ong kilong ke breu ke paduk Rekim cu pep pan ai ya ka bagi dia pan ai ka balang. Kan ni ka bai jurun aja ngi. Teng ye ut ngam don ngam ai. Ni don. Ai kat ka ba pila. Ke nong Macedonia ki ai kat ba kila. Tangi pule gospel jong Lukas na ar pa way du lai. Pikan ma ko to ka riu kan thei. Kam don ko ba ai ki way ka don tang ichi dam li ka ai ba bhat tam. Ai kat ba ade pan ai. Te wat pepet ai kan ni sikai barมันงามดอนงี้ดอนผมลาบันไอก็มาไอคิดว่าไอคันเดียดกับไอบัตรกรรมกับมันเสียมกับคาถากันเลยกับมันเสียมไอที่พอรู้สึกทุกข์กินน้องอยากกินน้องกอรินวัดงามดอนงานเป๊บเนาะตอนที่บริบทงามดอนพี่ดอนงามไปงี้ปัญญาจ้างี้ปัดงานแต่ดอนนี้กันเนี่ยตายไอกัดบาลาอุเบลนกระคูอย่างงี้กุมบางอย่างเซลมันตันอุปาลุสึกทุกข์อยากกินน้องมาซาโดเนียอุเบลกระคูกระดอนามากิจไอแต่ตัวโน้ตด่ากับมันเสียมงี้dia pen ai om dak bahasa si teng ki beri ki wan sepi ban pan kan kata ban ong eta ni ai dak jing bahasa si ni da bon ni aswa ba ki o kum tai le se ki kam balang ne kam kan no hon kam dei ban long ta ai dak jing kamen ka se tiu Paulus ba ko ki nong korin si ba ar chu nong ka ba kan dan riu wat ai dak kam sim si ai dak kam sim Kmen u blen kor khu ka do ye pi ni pun ek siti ba ar jong Paulus ba khoi cha ki nang korin no pra kan dai kan sepang Paulus kan sepang uble berus pa ola patli la de pen duk ila de pan ai ya ka spa ka pel pan ai ka jing jing pan ai ki bodan nak ta ki brio kan ni pan nong ka mersiam jangi ya bi kan uble ni ki dong buat jong uble ya bi kan uble pan nong kum ta ai da ka mersiam ai da ka do not uble kur khu ka do yang ni chu man tan kam tam kan ni ngak wa ban ong jika apa kalau cipu lek akut apa pi da ka jing Kmen hakan ka step mi kan li pi ka ka pi oblay pi once ka siu traj ki ying mane pi pu lek tin oblay atau pi da ka jing Kmen once ka ma ka jing Kmen once jing le ne jing Kmen ne chumban se chu pet ken dia ada ka le no kom ba to ka jing hai bye hai jisu bye jisu pom kita kam dei ai dak ka Kmen simpor banyak kan bau ne ubangi nama kata ai dak ka Kmen ai ki beri dak ka Kmen ai ka bala nam la ban ai ko ba ai kita ki lok dak ki hajar ki keluar nga ai ka bala ublei kur khu nga par ki tu papriang ki sing ai cengar ki de balong ki ba Kmen u Paulus pun ka jing senang baseu ternat ya ki nong korin setiba ar ju uca ki nong korin dan nong ba pra nata kabasan ong kibriu ki ba ai di Kmen ya ki para briu ya ki merat mereng ko ong mentan ya kamariang ya lade ya ublei ki de ki briu ki ba yo ublei ki balang sebon yo ublei ki ba sebon yo ublei ki sebon ki para briu ki ba sebon yo ublei ki khamnap yo ublei ki para briu ki khamnap ki merat mereng khamnap ya kamariang ri khamnap dan maka ka jikai besar tenar Paulus na kali kisnya ye pi nga Pekua balong pasboni ki prabriu, pekua balong pasboni pramat jan marpa, long nang kong pasbon yo blay. Baba pasbon yo blay,
ublay un kurku kedok yang ni. Ki pulai kam ke apostol, lanong ke ba arpeu lai posan. Ki apostol ki tu iki kristana ke tokopot. Kan mau kamla ke ba ai ban ya ke ba am. La ke ba ai ban ke ba piong ai yang ah. Abai le kumta ublay unang kurku unang kedok ya ke jing im jongi ha ke jing im mamal la ka se ke jongi. Tena makata ini pen ai ya ki beriu om tang ketu ke ba kipan nangi. Lada dia ba kipan. Om tang nama ketu ba lada wai ini pen ai kato. Ai kam paladru. Ai kam paladru. Uble ai ngi kempan ai ngi. Ai ngi kaslap uslap. Ai ngi kalaer. Ai ngi dicit krian ngimpan. Dan pergi par ke bawa ai ki dapan. Henry dia pen ai ki ber ya kebakim sim lapan. Kan dia kita kamar sim ai. Dan memang kata ngah kan stop ngaku aban ong ye pi ko men ko para basrap ye kan jika niam. Tungan ai kita kacing e tungan i gitu kan hon na ki brio bang arab dan kamar yang bang ai dan ki merar me ai. Tu i ba ki ni ki don kam. Nama ki don kam tengin ai ka. Ini i kata kamar sim don kam ki we tala dang don kamar sim blai. Ki dagi kon jo blai hab ai nama kata tak kata kamar sim jo blai. Dan nama kata nga ai ku blai pi prabangai ketip ngilong ki basbon baru blai sebon bar ki prabrio sebon ba kan hun bangi don kabalang sebon ba ki merar kemereng sebon ni kamarian jongi ku blai ku ko do ayani dan nama kata yo kan si kai mata kasi la khot ini la tha ni ban ai kali menta kum no pi ai ki brio kum no pi ai yo blai kum no pi ai ki merar kum no ai kamarian hato kum la ong mentan ta ka jing khonyo ta ka jing sausi ta ka jing banse da ka ba khnyum kam long re ki kon ju blai ki blai ban le kumta ki kon blai ki ai da ka jing Kmen u blai sab tanat u blai kur khu ko do ya ki ba ai ya ka nu ko do jing ai jong ki da ka jing Kmen ban nga pakut da ka ba ong ki jing im jong ni ka da jing im ban ai im ban ai bat phi nyau ka chi sni ki phau tli ki jing ai pi ai ki blai ai ngo yo blai da phila ban le kita persang ban le ro belim la why not beli yang la be ban ai jing ai barit ci pu samar ki yo perlok ka jing ai jing ai beli perlok ka jing ai jing ra tier perlok ka jing ai jing kan ba po office ka jing ai pat kum ta ter ngat wa ke boker wi e pi ko men ko para ai ba ni ci kai ni balang kon kan hi kai yang sa ban ai ki bre ban im ki de ki ba ai ba ro ngi de ba ai na ma ngi dang im wala da ni tot ka met ka pha ngim klan shu re ai kat bangela uble kurku ko do yang ni apa kot nama kata teng pilap ki ber haswa bat kot musim ki kurku ko do ki kon ki ju ki ai ki kurku ko do pe khot ka khadu khot yo tai khot ka tai ka pa man ken ki swa ban le no ki kwa ban ai ka ke sa ji kan mau ya ki tu ki kon ba ki kwa ban ong ban ai swa ba le no na pate tena kata ngi le batang im tan ka po yo kala so ba long ki bre ba ai bre kurku ko do e pi beliau setelah di jemaah beliau berkuih kisah ai jongi ngadu wa ke bokor be ganja hakan stop ipi ko men ko para tu ngadu wa ba man kisah ai jongi ngatip ngi ki bre ba ai kelong ki jigar khu yang ni kelong ki jigar khu gitu ba pediang ki kelong ki jigar khu ya kan hun ka bangidon kelong ki jigar khu ka society memang salah bangidon kata ka dei ka muslim kristan masih nang buat ublay tu ngadu wa ke pot pon yo ka muslim jong ublay ha ka karteng pa baru pun ba muslim ba khoi amen ko blai shibon blai try kan ra mela ayang ibun ke nama ma ayang ni ko maya sementan nak jipulen kitab kebencing batai jangan kitab Samuel melika yang ni balong kenong ai haki waipan ya rap ini ban ai parabor ko melika yang ni ya rap ini balong shibon bagi sebon yang mau blai bagi sebon yang prabrio bagi sebon yang kemerat kemereng bagi sebon yang kam bakte kemarian jongi be blai makar khu ko do makta blai kar khu ikini baro bas ngap ikini sikai niam ai kan sikai niam menta ka step kenapa seluruh susu iki long berbot kinong ai dek jeng Kmen ai dek jeng songo ai dek jeng keluat mesim ai dek jeng dak jeng sebon ipan ikini daw Chris try jongi amen kabura mau pa baru khon bara mesim bekhot pembala long ngabana kong jumata berbara bo junam la junam amen try udon ringkat bat phi pakajar khu chou blai dan bo barau pa baru khon pam sem bekhot kan her halo chou phi kan sa barabo ringkat bat phi ku blai kur khu ka doi phi